MeghalayaPost.news. Ka Dorbar Shnong Nongpoh bad ka Seng Longkmie mynta ka sngi ki la pdiang burom ïa ka Kong I A Baniti Lyngdoh, ka longkmie kaba la ïoh ban khur ïa ka takma rnong ha ka lympung ïakob rana kaba la tip kum ka Khelo India Asmita East Zone Women Weightlifting League 2025 kaba la long ha Kolkata. Nalor ka Dorbar Shnong bad ka Seng Longkmie Nongpoh la wan ban pdiang burom lang da ka kynhun ki nongrana ka jylla, ka Meghalaya Weightlifting Association bad ka Ri Bhoi District Weightlifting Association ha khmat jong ka Indoor Stadium Umlyngkdait Nongpoh. Ha kane ka sngi la wan ban ai mynsiem bad kitbok kitrwiang da ka Kong Rona Khymdeit, MDC ka Nongpoh, ha ka jingïadon lang u Bah Plilah Tiewsoh, Assistant Rangbah Shnong, Donald Rymbai, President ka Meghalaya Weightlifting Association, u Bah Anthony Kharnaior, President ka Ri Bhoi Weightlifting Association, u Samla Lumlang Shylla, President ka Seng Samla, ki dkhot ka Seng Longkmie Nongpoh lem bad kiwei kiwei. Ka Kong I A Baniti Lyngdoh ka la leit ban shim bynta ha katei ka lympung ha ka kyrdan 69 kg senior category, ka la long tang ma ka ka longkmie na jylla Meghalaya ban ïoh khur ïa u takma na pdeng khyndai ngut ki samla kynthei kiba la leit ban mihkhmat na ka jylla Meghalaya bad hapdeng shibun ki thei lehkai na kylleng ki jaka, katei ka longkmie ka la poi sha ka thong bad khur ïa u takma rnong ha katei ka lympung kaba la long ka jingsarong ïa ka jylla bad ka them Ri Bhoi hi baroh kawei. Ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai ïa nga ka met kaba koit ba khiah bad nga la ïoh ruh ban shim bynta ha ka Asmita Khelo India, ka dei kaba nyngkong ïa nga kaba ngan ïoh ban shim bynta hangtei. Te ki bun ki player ki dei ki national player suda kiba khlaiñ haduh katta katta, hynrei ka jingisynei U Blei la ai ïa nga ka bor ba ngan ïoh ban khur ïa u takma rnong bad wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka jylla ka jong ngi. Te ki bun ki khynnah samla ruh bapli kiba la ïatrei shitom ba la ïaleit lehkai lang, hynrei ka dei ka sien kaba nyngkong ïa ki ruh, to ym lei lei, to nang pyrshang bha nangne shakhmat bad ka jingkhublei ka jong nga kaba kyrpang ka long ïa ka association jong ngi kaba la lah ban pynbiang ïa ngi, pynbit ïa ngi naduh ki tiar ki tar ka jing ba ngin practice, ki la pynbiang ïa ngi nangta ki coach, i coach jong ngi i Chittaranjan Sharma. Ngi khyndiat por ngi ïoh mynta tang lai bnai, hynrei la ai ïa ngi ka jinghikai kaba kumno ba ngin lehkai, kumno ïa ki technique na dong sha dong. Te nga ai khublei ruh ïa ki briew shnong kiba la ai mynsiem ïa nga haduh katne katne, ngam shym da poi pyrkhat ba kin wan ban pdiang burom ïa nga. Te nga ruh ka dei, long nga kmen haduh katta katta, to U Blei u nang kyrkhu ïa ki. Nga ruh nga nang trei shitom ne shakhmat ba ngan nang wanrah ki medal kiba kham heh bad ngan trei shitom. Hooid, nga dei longkmie te hooid ngan, hynrei long, nga ruh nga don ka kam la jong ba nga hap khie 4 baje mynstep, nga hap leit, nga don i dukan sha ha Saw Aïom. 4 baje mynstep nga hap leit ban shet jingshet. Nangta baroh shi sngi ngan shong ha dukan. Te hynrei ki bahaïing hasem jong nga ruh ki ïarap ïa nga, i don hynmen jong nga i ai por ïarap ïa nga. Te nga ïoh te i por khyndiat pat de janmiet, nga dei ka por jong nga ba ngan shong thait, te itu i por nga leit lehkai. Te nga ïalam artat ïa ki khun ki jong nga namar ba ki ruh ki la wan tuition ban ki buh shu leit shangkai shane shatai, namar nga ïa lade nga sngew ba ka la kut ka por ïa nga. Hynrei long ka jingleit synran jong nga ïa ki khun, te nga ruh ïa lade nga ïoh lad itu i por khyndiat, te nga practice ïa lade. Te ki la, mynta lei la don u coach, te ngi la kham aram, te i coach ruh i la ïarap, te nga ruh ïa lade nga la kham ïoh por kein ba ngan practice. Na kata ka daw nga sa ïoh. Namar hangtei ha Asmita Game dei ruh ba shu leit rah 20, 30 kilo, 70 kilo ba shaneng ngi hap ban rah. Kat kaba la buh ma ki. Te ka dei kawei hi U Blei ba isynei ïa nga, ba la ai ïa nga ka bor, wat la ngam shait bha ha tu ka por ba nga leit shim bynta, hynrei long nga la shu thied dawai nangne tai, nangta ngi la don ruh i doktor iba la synran lang ïa ngi, ki la peit ma ki, la khmih ma ki. Te mynta ka jing kaba kordor kaba nga da sngew ai khublei haduh katta katta sha ïa ki member ki jong ngi, ïa ki team baroh khoit. Namar ngi bun bha ka team ka jong ngi hangne ha Nongpoh, ki kloi ban ïarap. Nangta ngi donkam ruh ban thoh ïa ki exam kum ki adult, ïa ki adult certificate ngi dei ban ïoh, ngi da hap thoh da ka exam shuwa ba ngin shim bynta ïa kane Asmita. Namar kane ka Asmita Khelo India ka dei jong ka Olympic. Nangta ki long kiba strict bha. Ki check naduh na dong sha dong, hynrei long ka jingïarap ka jong ki ngi la biang naduh na dong sha dong, naduh ki laptop ki ei, ki tiar ki tar, te ki la kloi ban ïarap, kum Bah Skhem, Bah Donald, Bah Banker ruh i la wan ha tu ka sngi hangtei ha Cyber ban pynbiang kot ka sla, namar tang ha tu ka sngi hi ngi la kut noh ka por, hynrei long nga la ïoh lad tu i por khyndiat. Te mynta hi nga sngewkmen haduh katta katta, khublei. Ngi dap da ka jingkmen shisha ha kaba ngi ïohi ha social media ba i Duhduh mo i la poi sha ka thong, i long ka nuksa na ka bynta jong ki longkmie jong ka dong Ri Bhoi, kumjuh ruh ïa ka state hi baroh kawei. Ngi sngewsarong haduh katta katta ba i dei i longkmie na ka shnong ka jong ngi iba la ïoh ïa kane ka medal, ka dei ka sien kaba nyngkong kumba ngi ïohsngew mynta ba ha kane ka weightlifting na ka state ka jong ngi dei ma i ba la wanrah burom. Te nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i Dudu bad ïa ka team hi baroh khoit. Khamtam i khun jong i ruh mo. Ma i kum i longkmie ngi sngewthuh ki kmie ki long kiba pyndonkam bha haduh katta katta ban pynbiang ïa ka ïing ka sem, pyndonkam ïa ki khun ki kti baroh khoit. Hynrei i Dudu i la long nuksa na ka bynta jong ngi ki longkmie. Te Dudu, to phi nang U Blei u nang don ryngkat bad phi, ka ïing ka sem ka jong phi, phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Nang kiew shaphrang, kumjuh ruh ki khun samla baroh kiba ïashim bynta bad ïa ka team hi baroh kawei, na ka liang jong ngi ki longkmie ngi ai ka congratulation ïa phi baroh kawei. Khublei shibun, khublei shihajar. Na ka liang ka team Meghalaya Weightlifting Association, ngi dap da jingkmen khraw ïa ka shnong Nongpoh, ïa baroh ki longkmie jong Nongpoh bad kiwei de ki khun kiba ngi kmen ïa kiwei kiwei ki lang ne ka pdiang sngewbha ïa ngi, khamtam ïa ngi longkmie i Kong Ai Ai Baniti Lyngdoh kiba la pynrah ïa kane ka takma rnong kaba ngi la ïoh first time, ka sien ba nyngkong ba ka weightlifting kane Meghalaya kan shim bynta ha ki jinglympung ba shabar na ka liang ki kynthei. Ha ki shynrang mynshuwa ki la don i Bah Donald, i ba long president mynta jong Meghalaya Weightlifting, Bah Anas, ba dei na Ïawmawlong hi, na Ri Bhoi hi. Hynrei na ka liang kynthei dei ba mynta ngi rah ka team shabar. Ki don haduh khyndai ngut ki player na South Garo, West Garo, na Eastern West, South West, na East Khasi Hills bad na Ri Bhoi District. Kiwei kham bun ki dei na Bhoi, ngi don saw ngut na Ri Bhoi. Dei na pdeng i saw ngut, iwei ruh i long i khynnah i barit i don i ba 14 snem, i la duh i medal hynrei i don, i don ha ka medal i bakla tang khyndiat. Te ngi don ka jingkyrmen ha ki namta jong i ruh ba i por ba shakhmat, namta ine ruh i khun jong i, jong ine hi, jong i Ai Ai, ba dei i khun jong i ba ine hi kmie la ïalam ïa ki, te ine dang nang don ka lad ban kiew shakhmat. Te nyngkong shap ngi ai ka burom nyngkong Ai Ai Baniti ba ki poi pyrkhat, ngi khmih lynti ka medal na te na itu na Mawhati hi iwei bad iwei na Shillong. Hynrei ha kane ka category kaba 69 kilo jong ki senior, ngi la ïoh ïa kane ka medal ka rnong kaba ngi la long kaba nyngkong bad ngi la dei ka jingtrei shitom hi jong ine i longkmie ban smat ban practice man ka sngi ym ju pep bad ki khun ruh ïalam bad kiwei ruh ym dei tang ïa lade, player kiwei da phone, wan noh, wan noh, wan noh, ka mut i dei ba long shim khia bha ïa kane ka weightlifting. Te ngi ai khublei khamtam ruh ïa ka sorkar lyngba ka DSYA kaba la ai lad ïa ngi ba ngi leit shatei, MSOA, Bah John Kharshiing ba dei working president ruh i la don te por ar sngi lai sngi ban synran lang ïa ki player. Donald Rymbai, Donald Rymbai ruh i ba dei president jong ka Meghalaya Weightlifting, i don beit shatei baroh lai sngi saw sngi ban ai mynsiem ïa ki player. Ka body ka la form la kham slem hynrei hapoh ka jingïalam jong Bah Donald ka dang kiew kloi shakhmat. Te tang katta hi na liang jong nga ngi don khyndai ngut, ngi don ruh kita ki coach, don ki physio kiba ïaleit lang. Te nga ai khublei ki baroh bad ïa phi te kiba don lang hangne. Te kyrmen ba kane kam dei ka sien kaba khatduh ba ngin ïoh medal, ka dei jingsdang jong kiba bun ki medal jong ka weightlifting na ka Meghalaya bad ki lympung bapher bapher hapoh ka national level. Tang katta hi, khublei shibun. Ngi sngewbha haduh katta katta ban ïadon lang kumne, nyngkong nyngshap eh ngi ainguh ïa U Blei lyngba kane ka sngi sha ka long ka sngi kaba kyrkhu ïa kane ka shnong ka jong ngi haba ngi ïohsngew ïa iwei na ki longkmie ha mo ba i la leit ban shim bynta namar kane ka weightlifting, i la wanrah shai ka burom, ka burom ïa ka jylla hi baroh kawei bad khamtam ïa ngi ïa ka shnong Nongpoh kaba i shong i sah ha kane ka shnong ka jong ngi. I long i longkmie kumba la pynsngew mynta na uwei na ki member jong kane ka association ba i long iba phikir bha, iba trei shitom bad ngi ruh khlem poi pyrkhat mo, kumba ngi ïohsngew lyngba kine ki social media ba ngi la tip ba i la wanrah shai ka burom, katno ka jingsngew sarong. Ngi dang shu dep ban ïakren hapoh ka EC jong ka shnong bad ngi la don ka jingpyrkhat ba ngi dei ban ïa pdiang burom ïa i na ka liang ka shnong namar ba i la wanrah shai ka burom bad ka jingwan ka jong i ban wanrah ïa kane ka burom kan long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat ki longkmie kiba don hapoh kane ka district ka jong ngi, kumba la pynsngew ba i long iwei na ki participant kiba i la ïoh tang ma i ïa une u tama rnong. Mo, kane ka jingïalehkai ka long kawei ka bynta kaba kane ka jylla ka jong ngi ka la mihkhmat. Ngi sngew sarong ba hapoh jong kane ka jingïalam jong uwei na ki samla rangbah, Bah Donald Rymbai, uba long president jong ka Meghalaya Weightlifting shisha, namar ba i long ruh trai uba shong ba sah hangne na ka them Ri Bhoi ka jong ngi, ba don hangne hajan ka shnong Nongpoh ka jong ngi. Shisha ka long ka jingkyrkhu, ngi sngew proud, ngi sngew sarong, ngi sngew kmen ba ki don ki nongïalam napoh ka district ka jong ngi kiba la bteng lynti ïa kine ki longkmie, ïa ki khun samla ba kin mih shakhmat, ba kin leit shabar ban shim bynta ïa kine ki jingïalehkai. U Blei un kyrkhu ïa ine i kong Aiei mo, Aiei ba ngi sngew ïeit ïa i, ka long ka para ka jong ngi hi kaba ngi ïa ithuh ithaw hapoh ka shnong ka thaw, iba ju shim ïa ka jingtreilang bad ka shnong ka thaw iba bun bynta, khamtam bad ki seng longkmie hapoh ka shnong Nongpoh. Te ngim don ei ei, ka long tang ka jingkyrkhu kyrdoh ïa i ba i nang trei shitom, kumba ngi la ïohsngew ba la ïathuh da uwei na ki member ba i la ïalam lang ïa i khun jong i ruh ban shim bynta ïa katei ka jingïalehkai hangtei. Te nga ngeit ba kiwei pat ki longkmie lane ki samla kiba don hapoh ka them Ri Bhoi ka jong ngi, mo, khamtam nangne ka shnong Nongpoh jong ngi, nga lah ban ong ba ka long ka jingai mynsiem jong i ïa i. Blei u nang kyrkhu ïa phi, aiti dang ïaid shakhmat ha ka jingtrei ka jong phi, ban nang ai mynsiem ruh shuh shuh ïa kiwei ruh. Khmat jong ka Nongpoh constituency, nga sngew ïa ka ban congratulate ïa i kong Aiei Baniti, ba long uwei na ki paralok longkmie. Te kum kawei na ki longkmie ha kane ka por nga sngew ïa ka ban ai mynsiem ïa i, nga sngew ruh ban ai ka jingïaroh ïa ka jingtrei shitom ka jong i. Bym dei tang ka i don ka jingkitkhlieh, ym tang na ka bynta kane ka sports, hynrei ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti jar la katta ruh ki dang lah ban poi haduh une u thong. Te lada ngam bakla ka dang dei ka sien kaba nyngkong ruh ba ngin ïoh ïa uwei na kita ki weightlifter lane kita ki nongrah nar mo ban ïoh ïa kane ka burom. Te na ka liang ka jong nga nga pynshlur ïa i, nga ai mynsiem ïa i, bad kumjuh ruh ïa kine ki paralok jong i, ïa kane ka team hi baroh kawei, ba ma i in long ka nuksa kein na ka bynta jong kiwei pat ki paralok nongïalehkai, ba phi ruh phin nang kiew shaphrang shakhmat, kan long ka nuksa na ka bynta ka jong phi. Na ka liang ka jong nga nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa i kong Aiei Baniti ba in dang ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ, ba in dang lah ruh ban dang compete lane ban dang ïashim bynta ha ki level kiba pher ba pher. Te kumjuh ruh ïa ki paralok bad ka team hi baroh kawei, ïa i coach, ki manager, bad baroh ïa ka association hi ba kin dang lah ban leh kham bha, ban ym dei ban ong ba ngin rah burom lane ban wan shakhmat tang i kong Aiei Baniti, hynrei kiwei ruh ki player kiba ïadon lang ha kane ka association ka jong ki. Khublei shibun. MeghalayaPost.news.